Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kinong alam jo ka Khasi Students Union haka arhuwe trik leber arjar arhulai. Kilale jingo yo ba Sakharia so tiang. Ubadang dan hapareng kejing sya sumar Hanegams Hospital Shillong. Hadirin berulang mensaujur na kejing sya dong dakatari na syadam haka we ka kentei hasurok Polis Bazar hajan ke Hotel Pegasus haka khat pratrik leber arjar arhulai. Kaseng hapo kejing alam jo Education Secretary ke KSU usamla Raymond Kharjana. Kile kendur ugi bahi ngasem jong uba Zakharia so tiang ban ai men sin meki halor kejing kendu jong kayeng kasem hakani kejing ja kabala punso jiar ya kayeng kasem borok kwe. Cuma ringim taski hanya pun negrims kadi halor ba hangi yu i khubor ha kejing dan kejing ja ba syak takti ba pemirsa we produk personam jongi ba tip keteng bum Zakharias song tiang te nakaliang juga seng hi mas yu tip Naiwan mi mentaski banyak I'm sim lem banyak klibnya habai dei bakate ka jingja baja rigas yauni orang ba bat na ka jingwani kendu ka jungi sutu sai ba ka don ka ek halandet ka ba kini ki nongwe mo lam dong ki don ka jing thmu selendet ha ka ban tiet ban bom ya ki paradok pasnam ki jongi na ka por de kani kamde su sin ka baning kong Henry ngasaki na ka por ya kubijak kubini jak jingja ha ki benta ki jaka kaba ki khambun ki basa ki gini ki barjla e kani kalong ka ek kaba i tieng namar ba katang mi kisngi iba nginang long kita iba songsir hala ka jong kri hala ka jong jela de na kalian juga seng nginum songthai nginum songthai apa ide bakani ka benta ngindang ai wan mi sini namar ngi stu ba mentang ya bang wan mi sini o uri rong ba umpat adon pha kamet ka ba ko yo khia ban la ban yakran ban yakhana ban yakali pertu pha habai dei ba katika jingja Henry kawai per ka ba sai kalong ba kadon ka jing jing thmu ban shim ya jing em tu jong te uri rong ba da ki brio ki bala manong ba ki barjla no te nakaliang seng ngin sa shim ki senjam ki ban kam ban le but nginum shong klifti habede bakani bentang